Ka United Democratic Party mentak sengi ka lapan scam ya ginongit kam bethamai jong ka youth wing man pen klein ya gajing tre kam jong ka party hari boy shi menta pan pen kre ru ya ki election araja ar pulai ha ka jingalang ka lalong mentak sengi hanong po kinongkit kam bethamai jong ka UDP youth wing ki kantup ya uba balajet rani MDC nongpo kum ushif advisor senior advisor ba Michael Kharhunai advisor ba Najim Karmalki Lasforius Marngar kum President, Projesh Lapang Working President, Juban Swer Vice President, Prosper Dorfang General Secretary, Rahul Makri Joint Secretary, Assistant Secretary Samla Sweety Maupniang, Shanlang Ronghang, Robinson Umba Bat Kiwe. Bat layo aru ban penskem yagi Samla ki bana keleng jongka riboy kumkit khot bapura jongka UDP riboy youth wing. Ya kita kinong kikam bethamai lapan scam daw ba Balajit Rani working president ka UDP Hariboy ha ka jingadon lang jong uba Tirot Singh Suchiang joint secretary ka state UDP youth wing Richards Aim president ka Shillong City youth wing ba RR Makdo senior advisor UDP Riboy bat kiwe kinong elam jong ka party Habakren hagate ka singina kalyang jong uba Balajit Rani ulapan pau bagate ka kanhun bethamai jong ki samla kintre shitom ban pentikna ba ka party UDP kan khlain hari boy rangkat ka jingkermen bagate ka party kan nang ki shoprang ban penjob yaki kertong balapan yang hari boy house nem araja ar pulai jong ka Riboy district UDP youth wing agar ko por ngayeng hangni nagalyang jong ka Riboy district parents body kum working president jong ka Riboy district ngashim ni ka benta ban penskam yapi way to way nadu president secretary but kinong kit kam baro ki estate member baro jong ki youth wing ba nadu mataga singi kan riu tarik jong benai December arajar alquran la itu ipi ba pidei kinong kit kam ki bapura jong ka Riboy district UDP youth wing ba nang ni sakman ba phin nang treasure hem naga benta banang kentiu banang penkhlain ya ka party UDP ke jongi hapo jong ka Riboy district ha kabong kum ki samla ki longing ki longsem kum ki samla jong ka ri ba ka benriu ke jongi ngimtip ya ka lawe jong ka ri ke jongi andrei yidon ke jingkermen ngakwa ban yathu khandiat ya kawai ke jingkren jong u Dr. APJ Abdul Kalam way na ki riu krau riu stan ban president jong kari India ke jongi u bala khlaku hangni hapo ke jala megrea ke jongi haga jingwan jong u ban visit ya kani ke jala ka bi ke jongi kadan kawai ke seminar ka ba une u riu stan u riu syampang ubala la panchna ya kita ki tiar pen bethai lani ki tiar yelekthma ki bakrau apori India ke jongi haba kita ki sama ki don apo kata ke seminar ki ya keren chapang ke jing khlain jong gari sakhlain kita ki chapang kita ki bor jingele haki thma ki bapher udon pat wi sama ubayen hanta ubakli ya Dr. APJ Abdul Kalam wong where does the strength of our country lies hango pat kabor jong kari ke jongi kadon uklim tok samla ya Dr. APJ Abdul Kalam namar baki keren sapang kata ka seminar ke mede bat kini ki tiathma Dr. APJ Abdul Kalam wong kabor bat ke jingkhlan jong kari ke jongi ka shong api ki samla kata kare ke jubab ka bau Dr. APJ Abdul Kalam Dr. APJ Abdul Kalam ru udon dia kata ka jingkermen haki samla ba ka bor jong ka jingkhlan jong ka ri ke jongi jong ka chai penriu ke jongi ka shong hangi ki samla kata kade ka ba Dr. APJ Kalam uai ka jubab yau tau samla ubakli chapang ka jing don jong ka bor hamno ka don ka bor kata kade ka jubab ka ba uai but ka party UDP ru kadon ke jingkermen ba kumba kita ki kiru krau nangni na po rikhasi jaintia ke jungi na po ka jala ke jungi kidon ke jing force new kidon ke jing yoi ba ladangin yo ya la ka jong ke jala ngindon sibun ke jing mentoy baladang ini yo sibun baladang ini yo ay kajala ke jungi
ki samla ki jongi kila aban roy sakman basapran kata kade ke jingkermen kaba ki nongyalam ki bahaswa ki jongi ki don nak beta ki jongi ya kita kijing tu jong ki mana bari ki break problem jongi ki batut ki sana ka state ki jongi akan khayi ki paten ki song thao song khang song man bat kum tat bat ke tingnya da yang tau put usang ngan om yang sin ma ada ke pat kalat balat banyak ka buat bakin ai hakan ke election ke benwa den yang pelok tang ba buat bat mapi ki kun sama senrang matente ki bedang don sibun ke por bat ki bedang don sibun ke jingkit kle ban pengsan nang pandang ba ban yana ke negeri ke jungi pila banyadai kini state tang namba kata kebangamut ben penpoy kita ka phang kalong tong inyayat kita ka system lani kita polisi ke bagi om 1 plus kalau mentong plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 10 bat kita tete kan dengot pidon ki UDP youth wing tang ki youth lada mapi plus sasi pomot ki perlok tepi tamam dei mani kan bas pra UDP kan bas ya ki NPP kan bas ya ki kongres kan bas ya ki gitu seperti betul CMC batung takter wanra kita sakasam UDP 1 plus 2 lana plus 10 lana 1 plus 1 ro lada botlok kano tambah minus 10 day semua na delay ngila yo ya ki group yang kita kinang trekam sing bhavan bread yo divide sign divide yo divide ya bi karniang rniot jang ka UDP kelakot bat ben na snew ka to snew do plus 1 plus 1 na pila lele do kintu kan khambha susu ada sanphau binang mat bidan nang ne into sipau tai penin pikan sa nangam te nabut lagi kain ba dengan apil dengan step kum senior advisor jong parti pori boy yangin ya kum kisama yubi yangin ya len sa katama Wasan siya makri ko ni det na posting unam la bani yang berway ngaong ngata masay unam la dali lim la lane goya hon mo kodo lane goya hon na mali lane ba meral sim nan unam kinam la kabala kalong hakakti jong fi ki kun nomor la ben siap ya fi haki post po per kadai ka kamram jong fi ba pin nang pian nang ni sakman ba pin long kum kita kirishot ba pin yo kata git le namar ba ya ka yukwen kumbangan syukurtip ba imat kadang day ka sin ka baningkong larang ang bakla banginyo ayane ka general council ka baningkong nado usnem khat khandai spa khandai pinyo ngila form ayane ka party UDP kumbala kren ima mene ba arar makdo ngila wan ka APSLC nanta HPU bat ngila form ya ka party UDP ka bapura ha ka khanui tare ku September khat khandai spa khandai pinyo bala na bakla nado katu ka por hadian ba ngilayat bon teli election nado ke khatnai spa khnai ko pra 8000 lai 8000 pra 8000 khalai 8000 pra ngimpat yo banlong kani ka general council jong ka youth wing kumbang ilong menta kandai ka ski musa ni mau menta ka si ha to bai dei wat kali menta tengaru masno banai ka jingkit bok kriang yefi ki samla ki baladan menta ni ka si ba pinlong kita kisamla kiban pensa di mau om tang ya ke district Borokoi nai ka state hi Borokoi ba kani ka si alfu san snap mau jam ba ngilaya inti ngilayo ban form ya ka body batumai ti sa si sel kan par ya baro ba phi khapti halon kani kisamla kumang along kani ka kamram ka jongki ba phin Traisitom hagaba pilaban mai khang hagaba pilaban pranti hagi babun ki issue phinom hag baide baka sport kade ka dikti jong phi ba phinle akumno ngila thong sports secretary phinom ga baide ba border issue ngila kade dikti jong phi ba phin
ya sakman bat pin ong ha bai dei bat ka lan yokam yo jamro pin ha ban pin ka diti jo fi ban pin so ye ki ba halor ki nong ilam kumno ba pin so nak banta ban yarap nak banta ban pin yokam yo jam bat hamtam ro kadi diti jo fi kino bakan persya ne ki bolong agil se ka parti kadi diti jo fi ba pin ya fight halor gani la kalong hano ko benta